Kajingnya tu kana sepang ki arngut si para ki bakwa Sah Sor. Ka indu bat ukenel ki don arngut ki kun. Ka wei ka kun kente bat uwei pat ukun senrang. Ka kun kente ka kertang ka riti. U senrang pat u kertang u risot. Ka Kmie bat ukpa jong ka riti kila penang penstat ya ki kun baro arngut hadu bakin dalapas bie. Ka indu bat ukenel. Ya ka kun kente kila penyatok kam haswa. Ka riti ka yoklok da unong sor bat utre office ru Sah Sor. Ka riti ka haplik buat ya ulok jongka. Urishat bat udang samla bat udang don haying bat la ka Kmie ukpa. Teha ka wei kasngi. Ka Kmie jong ka riti kala ong ukpa jong ki kun kumne. Kpa riti. Ka kun jongi kayo briu da ubat trekam trejam. Kat no jing bahabok na lor ki Sah Sor. Da kila yok kun ru la suk baha na mar ki skul ki college ki babaha bat bastandat ki don hasor. Ukpa ula ong. Hoot ken Kmie om kum ki kun jongi. Dalek skul ru hap yat kejat si kenta ar kenta. Na lor kata ru hap pong daka slipar. Tang ba syubyang bakidang don ka jingko jingkia na markate hanong kendong. Ukpa ula ong. Don bok ba urishot jongi ru unyo lok da ka briu babaha. Ka Kmie kala ong. I urishot umat syong shua haying na mar umpat don kam don jam. Da uyok briu mentah tengin hap aja ai dok mangi na mar don ai. Ukpa ula ong. Kadai Kmie ke bapi ong. Ya mentahi ngaru ngampat kwa ba urishot unyo lok. Hadien katu kat nesngi. Urishot uwan haying da ka Tymmen. Ulek ha kamera badan ukpa bat ula ong. Pa ngalayok kam, bat ngalayok long kum u officer hasor, bat ngahap Leit join no. Ukpa ula ong, kabiang kun kata, tang ba ngam kwa ya pi ba pin Leit Sah Sor. Balay, long se kun ban wat kam hasnong lajong. Urishot ula ong, hasnong te pa tang ka office ru pat don, dengan yok kam na Ukpa ula ong biang ni ukun. Tang ba manohi ban perkat ki Kmie ki kepala jong. Tang ba la biang ya la jong kim perkat syu ya ki wei. Urishot ula ong. Wat kuslai pa ngan apply kuartal bat endang la yo ngin saya Leit Sah lang Sah Sor. Kat ba da yat kisni ki por. Urishot ula ya tono bat kadayana. Hadin ba urishot ula dep ya to. Urishot bat kalok jong u ki hap Leit Sah no hasor na marka kamru ula hap Leit join no. Enda urishot ula dan hasor, ufun ni ka Kmie jong u bat ula ong. Mei, berabor pisat ong yang ban Leit Sah Sor, mentang layok kam manga, ka yingru ngiladan Sah Sor. Tewan sano Sah Sor se, dang lum ki jan ki nep ngan sawan syau manga ya pi bat ipa. Ka Kmie kala ong, ngi baro arngut si Tymmen tekun ngim tre ban wansa bat pi Sah Sor, manu ban pet ya ka ying ka sem hasnong. Ngin sawan kai teng-teng syato. Hadien kumbakat tu kat nepor. Urishot upen borbek ya ka Kmie bat ukpa bakin wansa no hasor bat u. Tang ba ka Kmie bat ukpa kim jutre. Urishot na mar ba ubun kampalat. Juyo Leit syu sasnong kum ha ki benai bladeb. Na lor ka lok jong uru kadang armet. Teha ka wei kasngi. Urishot la syu ban Leit hi sasnong. Ula phone ya ka Kmie jong u bat ula ong. Mei ngate ngam lat syu ban wan sasnong. Kat ba idayana impat yok kelung. Tewan sak kaino sane ken mei. Hadu ba idayana inda yok kelung. Ka Kmie kala ong pan ban ni urishot. Ngate kun ngam tre ban Leit long sakri ka lok jong pi syato. Pi bakwa ban burom ya ka lok la jong te kam lelei. Urishot ula ong. Balay may pi ong kumta, menong ong nya pi ba pinwan long sakri ka lok jonga. Ukun ula ong, may ladang im yarap hakapor ba pang ba sitom bat hakapor ba jenjar, te mentoy ayu bangin nya long siying sisam. Ka Kmie ka bu no ikafun, urishot ulas no si ba na mar ka Kmie kalakan penmong ya ukun. Urishot uklem fun syu ya ka Kmie la kumba sita yaw
Bat hadin nang tapat ula fun biang ya ka Kmie haying. Ka Kmie jong u resort ka sutembe je u, ka ong ya u ba unwan sasnong. Henry u resort ula ya kran mat lukpa ula ya tu bangan le kumno pa, ka dayanaru kadang armet, na lor ba ila jande ka por ban nyok khalong, dengan wan kumno hasnong, balay pimias ngotu. Hadin si benai kadayana kayok khalong, bat kisah ha hospital tang arsengi, ki wan no haying namar kadayana ka klan. Henry u resort u kambun kam susu ban ha ki por beladep namar kadayana kadang suyok khalong. Teha ka wei kesengi, u parlok tu kenel u wan kai haying jong u bat ulaong. Kumno kenel pilong. Syae ka riti bat u resort kidon ngaklem yo i. U kenel ulaong, ngan ong kumno ya pi paralok, ki kun jong nga baro arngut kila Sah Sor. U kenel ulaya tu, kariti klik buat ya ulok Sah Sor, u resort ru ula trekam Sah Sor tengi hapsa tang arngut si Tymmen hasnong. U paralok ulaong, ki kun jong ngi te bakila nang lastat, te kim trek syu ban Sah hasnong. U kenel ulaya tu biang ha u paralok jong u. Pet se paralok, na du ba u resort ula yolok, juwan syu hasnong kum ha ki por beladep. Mentalele ula yok kun ula klet yangi. U paralok ula ong, kun kentay na kun senrang kilong kaju, kam ya per dawan sa kariti ni u resort ru kalong kumju hi. U kenel ula ya tu kana ha u paralok jong u bat ula ong. Kariti jongi ka fun manla kasngi, ka kuslay bha na ka benta jongi. Tangba kan i kumno ya ulok bat ki kun. Ukpa ula ong biang, tangba ki ong yang nga bat ka Kmie baki kuslay bha na ka benta jongi, tangha ka por baki fun. U kenel ula kan penkut hak mat jong paralok, tangba ki kun benta kim ju perkat syu ya ki wei na mar kila biang ya la jong. Kat bawan kai ki briu haying jong ki, ka Kmie bat ukpa jong resort. Kia tu khana bai tang ki kun jong ki ba kim ju lapor ban wan pej wan jongo ya ka Kmie ba ukpa namar ba kila trei Sah Sor. Te ha ka wei kesengi, u paralok jong resort ula fun khnang ya u, bat ula keli. Balai resort pia maya nian bat imei ipa jong pi, u resort ula ong, em ngi klem ya bunya ru em, mano ba ya tu ya pi. U paralok ula ong, ipa jongi ilet kaya ying jong pi, isa tip namar ipa jong pi isa jatuh kanai ipa jongi sapang jong pi bat kariti. Ba pim juan pechu yaki. U paralok le jatuh biang, barok ki priu kila tip yakane, namar ime jong pi ru jatuh kat yaki bawan kai haying jong pi. U resort ulas ngeu rem, namar ka dei shisha baong ka Kmie. U resort ula kuslay bha, bat ula ong ya kadayana. Bangan pan transfer no ya ka kam jonga sasnong, namar imei ipa kila at mensim bha yang bat kariti. Kariti ru ka klem Leit Sah hasnong mat imei ipa. Kadayana kala ong, jia ayu resort. U resort ula ya tu ya kalok ba imei ipa kila ya tu kanalut ya ki briu. Banga bat kariti ngim julit pej ya ki hasnong. Ki briu hasnong barok kila kensis lot yangi. Katno jing sngeu lek rany. U resort lo ya tu ya kalok jong u, banga juong ni imei ipa bakin wan sano bat nga hasor. Tang bakim trehi, menta ki briu kila ya tu kana yangi. Kadayana kalaong, te imei ipa kim ju ban wan Sah Sor namar kim sngeu tenat. Kila im ka jing im ka banan nong kendong, namar ka jing ko jing suba ka don hasnong. Saka weru ka jingko jingkia te ka lahi hasnong. Kadayana kala pentingan ni ulok jongka bat kalaong. Nai kuslay se resort. Kilait persyang banat pan transfer ha office jong pi ba pinyok tray no hasnong. Te ngiru ngilit sa no hasnong. U resort ulas ngeu de ya ka jing ong jong kalok. Bat ha kasngi ka babut. U resort ula tok da ka application ban pan transfer no ya ka jaka tray jong u sasnong. Hadin shita yau, u resort ula yo order ba ula sa transfer sasnong na jong.
Urishot kalok badukun badang rit jongki. Kila Leit Sah no hasnong. Ka Kmie badukpa jong urishot kidap daka jingkemen. Bat kila im daka jingsuk jingkemen. Kamtam i urishot. Ula yo ban pej lang yang ka Kmie badukpa la jong. Ringkat ki kamying kamsem. Lada episode tenat, sungguh like, share, bat subscribe ke channel, bat saya komen.